khynnah skul jong ki 15 tylli ki skul hapoh West Khasi Hills District, kiba pule naduh ka klas 8 haduh ka klas 10, ki la ïoh pdiang ïa ka solar study lamp ba la sam da ka Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency, West Khasi Hills. Ha katei sngi la ïoh ruh ban sam kumba 3500 tylli ki solar study lamps sha ki khynnah skul jong ka district, ha kaba u MLA ka Nongstoiñ u Bah Macmillan Byrsat, ryngkat u DC ka West Khasi Hills u P D Sangma, kiba long kum ki kongsan ki la ïoh ban sam ïa kitei ki solar lamp. Te nga khot kyrpad ïa mo, ïa ka sngi ba phi la dei ban ïoh. Te nga khot kyrpad ïa mo ban wan shakhmat. Nga sngewbha ïa khublei ïa kane ka department kaba la lah ban wanrah ïa kane ka program kaban sam ïa kine ki solar lamp ban ïarap ïa ki khynnah skul hapoh ka district ka jong ngi. Kane ka dei kawei na ki department hapoh ka sorkar Meghalaya, hapoh ka power department, ka pyrshang kumno ban kham lad. Ngi ïohi kine ki sngi ba ha ka jingshisha ka potentiality lane ka jinglah, ka jingdon, ka resources hapoh ka jylla bad khamtam ka West Khasi Hills District ka jong ngi. Hydroelectricity, ka hydro. Ngi don ki wah, ngi don ki wah Kynshi, ngi don ki wah Riam. Ngi lah ban tap ïa ki, ngi lah ban pynïoh ka electricity na ki lei. Na ka daw ka jingpynbeit pynbiang ha kine ki snem kiba la leit, la pyrshang ban ïateh agreement bad ki private company kumno ban pynbeit electricity. Tang ka wah Kynshi la dep leh survey. Naduh ka por kaba ïa ong ba ka la lah ban pynmih la kumno kumno 900 megawatt ka electricity na ka wah Kynshi. Te ong stage 1 450, stage 2 450. Bad kane ka project naduh ka snem 2007 ka sorkar kaba rim la ïateh agreement bad private company ban pynmih electricity. Bad kane ka sorkar mynta ngi kwah ban revive, ngi kwah ban pynmih pat kane. Ngi pyrshang ban leh noh da ki central government agency lane da ki state agency ban ïohi ba ka jylla ka jong ngi ka long self sufficient, ka lah ban pyndap electricity hi na ka jylla bad ym dei tang pyndap ïa ka jylla la jong ba ngi ïohi shabar. Bad ngi shuwa ïa ka tum kata ka objective ka jingthmu jong kane ka power department ka long ba na ki wah kiba don hapoh ka district ka jong ngi West Khasi Hills District, yn pynmih electricity, ym dei tang pyndap ka jylla Meghalaya, wat ki shan sha Bangladesh. Bad ka ban ïarap ïa ka ïoh ka kot jong ka jylla ka jong ngi. Te nga ong ïa phi, ko ki khynnah skul, kine ki dei ki jingpyrshang jong ka department, kine ki dei ki jingpyrshang jong ka sorkar ban ïarap ki khynnah skul ha ka kum ka por. Don ka por na ka jingduna light, hap ban pynïap noh, pynlip ïa ka light ar lem. Ki khynnah skul ki donkam ïa ka light. Te ka sorkar pat ka peit ïa kiwei pat ki alternative, ïa kiwei pat ki lad, da kumno ba ha kumne ki por ngin pyndap. Kaba mut ka don ka solar.